Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublay pi baro kinigilong ki khubor bamta kasni. Ubaranik tanling dot hongkar MLA kamau kerwat constituency ha gajung jurep ne surprise inspection ya gajung te ya kawai ni ki jaga sumar ka sub center ka badan ha kashnong pendan ning do Southwest Castle District. Ulo ang baka sorka ling baka tenat ka kot ka kiasyan kan sayo ban plino ya ka khnang baki pat ba jung ka san shnong area kinyo jing mentoy. Kani ka sub center kan penyo jing mentoy ki san teli kishnong kata ka manat mau bidong lo mau ba pendan ning do bat pendan solan. Ya, wan jingo ya kene ka sub center hang ne hamanat kadi ka surprise inspection ya ka bang simla ajing tip ya ki officer ya kadi panwan ru ban jingo ya kene ka sub center da ka ba ngila kwa ban plino ya kene sub center but ngam pertip lah kala dep ne kalau gomno tan so kuma ne tata bani iba kuma kalau mentah ka ne ka sub center kala ibit kala ibiang ya ka bang si on plino ngin si on ben na kalau gomno kwa ba shwa ka Christmas ngin ya ban ai ka Christmas gift ya kene ka dong ka than ya kene ka san snong chene ya ka ba kinyo kene sub center ha ka ba ha kene pos nam baro kalau don ta kijing pos new handre om simlau kam simlau don kano ka jing arab la kaliang jong ka sarkar ban yo pli kum kini ki sub center ki jaka aju sumar ya ki pajba ha kene ka dong ka than ha kene ka san snong ti kibelti hadin bela pli kene kalong ka jing matoy ya ki pajba jong ka dong ka than la kalong ha ka jing yarap ya ki bastom kilong kmi ki klung bad ya baro ki jaj in persang ban yo I ba kene kan long ka jikar ku ka ban sakri ya kini ki pajba jong ka dong ka than nah wa bar angnut ba ngin yo ban ai Christmas gift pajba bagin saya penbej ngan saya ban ikran ban I minister jong ka health ha ka bagin yo ban penbej ka tarik ban yo ban wan plino e kene ka sub center kna bagin yo ban sedang no la kuno ikwa ban I ba haswa ka uni snam ini ban sedang ngir sub center ne ban ai ki sakri pajba